Hynrei u Adam bad ka Im, ka Im ïa kaba U Blei u la thaw. To mynsiem te ïong ngi dang ïoh jingpynkynmaw ba kynmaw ki la ïakynnoh kylliang kylliang, mo. U Blei haba u kylli u Adam, ko Adam, me don shaei? U ong, nga don hangne. Balei me phet rieh? U ong, namar ba nga la leh pop, nga la kumbam ïa uta u soh. U ong, balei me bam? U ong, ka Im ka la ai. Te U Blei u ong ïa ka Im, balei pha, ba pha bam? Mo, nangta ka Im ka ong kumno? U bseiñ u la ai. Bapli u bseiñ un kynnoh ïano ïano ruh um nang shuh, mo. Dei, te jia aiu ne? Ki la bam ïa uta u soh. Bad kumno ka jingpynshoi ka la wan? Ka jingpynshoi ka la wan ha ka dur ka jong u bseiñ. Te u bseiñ u long u dei u mrad uba ksian tam na ki jingthaw baroh. Bad u Soitan u la bsut ha ka dur ka jong u bseiñ. Kynmaw, u Soitan u lah ban wan ha ka dur jong no jong no ruh. Mo, hangne u wan ha ka dur jong u bseiñ, ong serpent, dei. Ksuid tymmen, ong kitab Jingpynpaw. Dei. Hynrei u lah ban wan ha ka dur jong no jong no. Ha kine ki sngi lei ki bun bha ki buit thap ka jong Soitan. Ki trap, ki jingriam ka jong Soitan ha kine ki sngi ki shyrkhei bha. Mo? Ki shyrkhei bha ki rukom treikam ka jong Soitan. Lada ngim long kiba stad, lada ngim long kiba sian, lada ngim long kiba shemphang, lada ngim tip ïa ka ktien jong U Blei, ngi lah ban hap ha kita ki jingriam, ha kita ki buit thap ka jong Soitan. Bad ka rukom treikam jong Soitan dei, u Soitan bunsien um trei ha kaba paw, trei ha kaba rieh ba rieh. Kaba ngim poi pyrkhat ba ki dei ki atiar ka jong Soitan. Ngi hap ban long kiba husiar namar kata, namar balei, namar ki atiar jong Soitan ki dei ki buit thap ka jong Soitan, ki dei ki jingriam. Te kumno u Soitan u ïoh ban rung, ka mut ba u Soitan u la don shuwa ïa u briew. Hangne kam ïathuh ba U Blei u la thaw u Soitan, hynrei kynmaw, nalor kane ka pyrthei kaba ngi lah ban ïohi. Mo? Nalor kane ka pyrthei ba ngi lah ban ïohi da ki khmat, ngi lah ban ktah da ki kti, na kine ki jingsngew baroh dei kaba ngi don, kine ki bor jingsngew kaba ngi don ban ktah, ban ïohi, ban ïohsngew, ba kumta ter ter. Hynrei kynmaw, ka don ruh sa kawei pat ka pyrthei, kata ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ka pyrthei kaba ha ki mynsiem. Ym dei, ym ong kynja mynsiem, dei ka pyrthei kaba ha ki mynsiem. Kata ka jingbymman ha kiba kynja bneng, ong ha ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 12. Kynmaw, u Apostol Paul u ong, ngi don ka jingïaleh thma. Dei, ka thma jong ngi kam dei ïa ka doh bad ka snam. Phi tip ïa kane, dei, u Paul u ong kieng atiar, lada phim kieng atiar dei, u Soitan u don la ki jong ki atiar jong u. Te ka daw u ong phi hap ban long kiba kieng atiar. U ong naba ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ïa ka hima, ïa ki bor, ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum. Dei, ïa ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Ka jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Ka mut ha ki jaka bneng, dei, ha kata ka spiritual realm ba ong, dei, ka don sa kawei pat ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ka dei ka pyrthei kaba dei ki mynsiem, dei, hangta u Soitan ruh u don, hangta u nongïaleh pyrshah jong U Blei u la don shuwa ban thaw U Blei ïa kane ka pyrthei. Kata ka mut shuwa ba U Blei un thaw ïa ka pyrthei, la don lypa kita ki mynsiem ba U Blei u la thaw, kita ki angel ka jong u, bad ngi lap ha ka kitab jong u Isaïah ka lynnong kaba 14, ka dkhot ba 12 haduh 16, kane ka dei ka tynrai jong u Soitan, ba une u lorshai, u Lucifer, u la pyrshang ban kiew, ban pynïaryngkat bad U Blei, hynrei U Blei um ailad, u la shop ïa u. Bad kita ki nongbud jong u Soitan dei, ki dei kita kein ki nongpynshoi kiba ïaleh pyrshah, kiba pynshoi ïa ki khun bynriew naduh kata ka por. Ha? Nga tharai phi sngewthuh ïa kata dei, balei ki don kine ki Soitan, ki nongpynshoi, ki ksuid beit, ki dei namar ki dei ki nongbud jong uta u angel rangbah jong U Blei uba pyrshang ban contest ïa U Blei, ban ong ba ngan pynïaryngkat lade bad U Blei, da kata ka jingsarong ka jong u. Dei, kata ka dei kaba ka don ka jingïaleh ha ki bor kiba kynja bneng. Ba u Soitan haduh kine ki sngi ruh u dang leh ïa kata ka kam, dei, ban pynshoi. Namar ba u la dep hap shuwa ba u briew un hap. Tangba kata u Jisu u kren dei, Gospel jong Mathaios, lynnong kaba 25, u ong kumno, u ong ba ïa ka dujok la thaw, ym dei na ka bynta ki briew, la thaw na ka bynta u Soitan bad ki nongbud ka jong u. Kynmaw, ngi ngim leit sha dujok, mo, baroh khoit, ngi ngim leit sha dujok. Hynrei ngin leit sha bneng. Ka dujok kam dei na ka bynta jong nga bad jong phi. Ki Khristan kim dei la lei ruh em ban khmih lynti ka dujok. Ban ong nga katba long dei sha dujok beit. Em, kam long kumta. Ka long kaba kordit lada ngi pyrkhat ba ngin leit sha dujok. Wat ju pyrkhat ban leit sha dujok. Wat ong ruh ba ka dujok ka dei na ka bynta jong ngi, namar U Blei um shym thaw ïa ka dujok na ka bynta jong nga bad jong phi. Thaw na ka bynta u Soitan bad ki nongbud ka jong u. Hooid, lah ban long ki briew ki nongbud jong u Soitan, hynrei ngim dei ban long ki nongbud jong u Soitan. Bad ka dujok kam dei na ka bynta jong ngi, ka dei ka bneng, ka paradise ba U Blei. Ka Eden ka dei na ka bynta jong nga bad jong phi. Dei kata ba U Blei u la buh ïa u briew ruh ha ka kper Eden. Te jia aiu, u Adam bad ka Im ki la bam, ki la hap ha ka pop, ka pop ka la rung sha ka pyrthei, u Adam ba nyngkong u la hap, hynrei u Khrist, u Adam ba ar, u la pyllait luid ïa ngi na ka bor jong ka pop kaba long ka jingïap, kaba long ka jingïap. Kynmaw, ka jingpynshoi ka wan ha ka dur jong ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingpynshoi ka wan ha ka dur jong ka jingkwah brai jong ki khmat, ka jingpynshoi ka wan ha ka rukom jong ka jingsarong thala, ka jingkwah sarong. Dei, namar u Soitan dei, kawei na ki atiar jong u Soitan kaba u ju leh ka dei ka jingsarong. Blei u isih ïa ka jingsarong. Dei, Blei um sngewtynnat ïa ka jingsarong, ma u Soitan ha ka jingsarong pynsarong ïa ka im, u ong pha, u ong kumno Blei, u ong wat bam balei. Dei, u ong hynrei sham dei kumta, lada phi bam ka mut phin sa long kum ki blei. Kum ki blei phin long. Te ka im ka la pyrkhat ban long kum ki blei te ka la, mo, katno ka jingkwah, dei. Shu pynsarong beit. Te u Soitan haba u pynshoi ïa u Jisu, dei, ha ka gospel jong u Mathaios lynnong ba 4 u ong kumno, u ong me dang khun jong U Blei, me lah ban pynkylla kpu ïa kine ki maw. U tip u Soitan ba u Jisu u lah ban leh ïa kata. Hynrei u pynsarong shuh shuh ban leh ïa kata, hynrei u Jisu u khlem ngop ha ka jingpynshoi ka jong u Soitan. Phi peit ïa ka jingpynshoi u Jisu, dei, u Soitan, ki rukom treikam jong u Soitan ki long ha kiei kiba kynja mynsiem, ha kiei kiba kynja bneng. Te shuwa ba u briew un hap ha ka pop, u Soitan u la dep hap lypa, ba u briew u la sngap ïa ka sur jong u Soitan ba u la hap noh ha ka pop. Te haba u la hap noh ha ka pop, haba ka pop ka la rung ha ka jingim ka jong u briew, ka Eden, ka paradais kaba long ka kper ka jong U Blei, ka kper jong ka jingsuk, ka kper jong ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, U Blei u hap ban beh noh ïa ki briew, dei, na ka kper Eden. Ïa u Adam bad ka Im, U Blei u la ong mih noh. Mih noh na kane ka jaka, namar kane ka dei ka jaka kaba khuid, ka jaka kaba nga nga don. Dei, ka jaka kaba U Blei u ïashem, u ïaïah ryngkat bad u briew. Bad la ong ba ha ka kper Eden, ynda la mih noh U Blei, ha ka dkhot kaba 24 jong ka lynnong ba 3 u ong kumta, keiñ u la beh noh ïa uta u briew, ba u la buh ïa ki kherub shaphang mihngi ka Eden, bad ïa kaba kum ka waitlam ba phyrnai, kaba da khih talaiñ baroh sawdong ïa kaban sumar ïa ka lynti sha uta u dieng ka jingim. Mano mano bym lah shuh ban rung sha kata ka kper Eden ba U Blei u la buh da ki angel ban ap, bad uta u angel baroh 24 kynta u talaiñ ïa ka wait ba ki briew, ba da kiba la hap noh ha ka pop kin ym lah shuh ban rung. Kata ka dei ka jingbeh noh ka jong U Blei ïa u briew na ka kper Eden, namar ka dei ka paradais, ka dei ka dur jong ka bneng, ka dei ka jaka kaba U Blei u don, ka pop kam lah ban don hangta. Hato ngin ïa kut noh tang hangta? Ngin ym kut tang hangta.